Ïa phra ngut ki khynnah kynthup ïa 11 ngut ki riew paidbah. Ha ka jingther bom na suiñ da ki shipai Myanmar ka la wanrah ïa ka jingïap jong ki phra ngut ki khynnah bad 11 ngut ki riew paidbah, kynthup ïa saw ngut kiba la mynsaw jur. Ha kaba ki shipai Myanmar ki la ther bom ha ki bynta jong ki shnong barit jong ka Western Region kaba don hapoh ri Myanmar. Katei ka jingther bom ki shipai Myanmar ïa ki kynhun Chin National Front, kynthup ruh ïa ka Armed Ethnic Opposition, ka la wanrah ruh ïa ka jingshong syier ki paidbah hapoh jong ka ri Myanmar. Na ka liang ka Chin National Front bad ka Armed Ethnic Opposition ki la ïoh ban knieh noh ïa ka Rich Khawda, kaba dei kawei na ki shnong ba la don ha ki bynta ba markhap bad ka ri India. Na ka liang u Ngai Tam Mung, uba dei artat u Deputy Minister ba peit ïa ka bha ka miat bad ïa ka jingshah pynjot ha ka liang ka bor mariang, u la ong ba artylli ki jet shipai ki la ther bom ïa kawei ka ïing ba heh kaba don ha Wuilu ha ka por kumba 6:40 janmiet ha ka sngi Balang. U la ong ruh ba uwei u bom u la hap ha kawei pat ka ïing kaba ki khynnah ki dang pule, kaba la wanrah ruh ïa ka jingïap jong kitei ki khynnah. U la ong ruh ba 18 tylli ki longïing ki la pra ha katei ka jingther bom bad kynthup ruh ïa artylli ki skul bad kawei na ki ïing mane ki la pra ha katei ka jingther bom. Na ka liang ki nongshong shnong kiba sah ha kitei ki jaka ki la ïathuh ba kim don jingtip ei ei ba kitei ki Armed Ethnic Group kin don bad rieh tngen ha kitei ki shnong ba marjan.